Kani gede ke All India Radio Shillong ka khubor ban pulie di kesan lijana kimat bakongsan jong ke khubor. Ka Sarkar India kala aji menjur bantau ya ke E-Foreigner Tribunal EFT ha Assam na ke benta-bentek lakam ya ke jingrung be anju ki menderi. Lakhot shu ikinong kilum ban yarap penyo ikimet jong ki khatlaingut ki sipai sun ki belayap ha ke jinghap ke ling sun EN32 ha Arunachal Pradesh. Bat pli Menteri Rangbak Meghalaya ya ka Digital Planetarium Space Education Center and Innovation Hub ha Shillong Science Center ka badan hakikir pong jong ka ni hu Shillong. Ki khubor ki babnya. Ka Sarkar India kala ajing menjur halo ka jing thau ya ka E-Foreigner Tribunal EFT ha Assam. U CEO ka EFT mission u Anand Prakash Tiwari ula ong ba ya ka ni ka integrated EFT ka batmu bantau kantri kam hakeleng gejala na kabenta ban lakmi bnya bat ban shimrai halor ki mokot duma bala ujor bat ki badan kerteng ha ka Foreigner Tribunal utiwari ulapan pau ye kejing kermen ba kani kur komtri kam ko betmai jong katnat information technology tang bakan penklan ye katnat kasari ha ka babishar ki mokot duma hendrikan ya rap ru ya katnat pulit bahkan kam kloy ha ka balap ye ki jingja ban pentri kam ye ki kendon an bat ban kem ye ki bri babi an kathong ko bakongsan jong ka EFT kalong ban pentri kam daki biometric bat biographic data na kabenta ban yo kem ye kinong petware be an kani rap ru ha ka ba itu da ka an ye kinong yo jung mentoy ki bade hok ha ki scheme penroi jong ko sarkar ha Arunachal Pradesh ki kam ki bede bat ka jing sei ye ki met yap jong ki sipai sun ki bala du no ela ka jing im ha ka jing hap ka ling sun EN32 kadang ya chaprang kita long kubor na katanat ya dari ki yathu bala khot shu ya kinong ki lum ki belong ki ripat ba bani lang ha kani ka kam bantam ya ki met ki jong ki khat lai ngut ki sipai sun ki bala yam Menteri Rangbak ka Arunachal Pradesh Upema Khandu ulapha e jing solem sheki ba hayeng asem jong ki khat lai ngut ki bre ki ba shong ha ka ling sun EN32 ka bala hap ha ka lai terik menta ubnai ha ki klau ki badan ha Arunachal Pradesh kum ka jing beteng ya ka jing persang na ka benta na ka liang ka tanat pulit bani keren ni pli jingmut bat ki benta ba per ha ka district ha ka bede ba ka jing khayi ki khnarit u superintendent ka tanat pulit ula khot jing yalang ya baro ki trai ba ki nong penya jing ki hotel bat ki be ki yeng basa ha ka office USP hajwai nin ka sngi ha ka ba UBJ Chetri ubalong additional superintendent of police jong ka West Giant Hills ula keren sapang ki mat ki babunjat ya ki badan kaman pentri kam haki hotel ba ki jakasa basa khnang ba onam pendan kam ye ki yeng basa haki kam bian hakni jingalang lawan bani shimenta da arpongut kinong shimenta rangkat baru officer in charge jong ka Jowai police station baru in charge jong ka anti narcotics task force ANTF Menteri Rangbak ka Meghalaya Konrad Kisang Mauloong ba ka jingalang hapreng ki Menteri Rangbak bala penbet bakan long ban ye keren halor ki kam ki bede beruput usam hapreng ka jela Assam ban Meghalaya kan sa urlong hadien ka tukan nipor haba keren ni kilat patai kubor Konrad Sangma uloong bakan simpor sa kat tukan ni ya kani kijing kendu bat Menteri Rangbak ka Assam bakan urlong nakadaw badang suthaw thamai ya ka sarkar ha ka sarkar pedeng Susu Konrad Blong ba ulade bani kendu yu Menteri Rangbak Assam Usar Bernanda Sonowal hagini kisngi Henry Kim sempat yo ya kalat nakadaw ba kaniti ayuk kadan jinge kendu ba Menteri Rangbak do kari Narendra Modi ha Delhi nen kisngi kani ka khubor kawan sepina ka All India Radio Shillong Ya ka Digital Planetarium Space Education Center and Education Hub kabadan ha Shillong Science Center ni hu Shillong lapli ya ka jing tri kam jong ka nin ka sngi da Menteri Rangbak ka jela Konrad ki sangma haba ajing kren ha ka jing yalang Konrad sangma uloong ba ka ni ka center kan long ka jaka ka ban kring ya ki jing mut jing perkhat jong ki samla ki berang khirang san bat uloong ba ki egi bethamai ki don ya ka bor ban kentiu ya ka yok ka kot bat ki pentik naru bakin penmi ya ki jing sakri ki betri kambha
Menteri rang ba ula pentep ru badang shen ka kanhun menteri jong sarkar Meghalaya kala ajing menjur halor ka Meghalaya startup policy arajar khat pra bat kani kan long karansan ban kentiu yeki iki bethamai ula ong ba tang leng ba ka jing syam ka bethamai ki banang mi nakawai ka por sa kawai pan ba kinong seng kam bat ki karkhana kisan kabalampat sa kajing san hagayo ka kon Director ka National Council of Science Museums Kolkata A.D. Chaudhry upentip bakani ka center hasilong kadai ka balai pusaw ya ka balathaw hakari kum kani ya ka singi ka bakar pang bala rakhi da ka pratheshi tulub na ka banta ki bri ki bano asnyang ya la ka snam ya ka balatip ka World Blood Donors Day la rakhi ha ka jala ban ai ki jing songo ya ki tu ki bri ki bala no asnyang mon so bha ya la ka snam klam kanu nu ka jing siu bat ru alo ka jing dan kam ban ai snam barabor na ka banta ban la pan biang ya ka snam ko babha na ka banta ka jing singan jung kinong pang bat ka jing la ban yo ha kanu nu ka por ha badan kam ya ka snam ka phang pedeng jong ka jing yalap ka bamata usnem jong ka World Blood Donors Day kalong kasnam ko babha bat basinga nya baro ka jing rakhi kani ka singi karpang ha kanong ba shalong kalalong ha Shelia Memorial Hall Don Bosco Youth Center Shalong bat i Dr. S Lingdo ibalong i project director jong ka Meghalaya AIDS Control Society ilalong i Kongsan yakni ka singi karpang la rakhiru da ka blood bank Joy Civil Hospital hapanaliar iba BJ Kharchandi ilalong Kongsan hagni ka jingalang bat hadien bela ajing kran ila penkop buramru ya kitu gibaju aso bhai la kasnam shakani ka jakalum snam Menteri ramba ka Meghalaya Conrad ke sangma nin ka singi ula pli ya ka ying school jong ka Mohan Masar Upper Primary School hamo prem haba ajing kren hakan ki jingelang Menteri ramba ula ong ba ki dan bon ki ding pengkiang hakaliang ka puli puthi namar kata kalong ko bakongsan ba ka imlang salang ka sarkar bat baro ki beden benta hakan ka kam ki di bene trailang khanang ban khampan bhasu su e ka puli puthi Menteri rangba ula ongru bada ka jingseng ya ki lai penriu teli ki Eklavia Model Residential School EMRS hasilong ki bahapo ka jingkmi jong katana Tribal Affairs jong kari India ka Meghalaya ka hap ban tham ting e ban yo jing job ha ka ba ai ka jingpuli puthi ka ba paka ha ki than nong kundong jong jela Menteri katana puli puthi jong ka Meghalaya uba la kemen rumboy ula ong ba da ka jing pentri kam ye ka sinjam ka balatip ka round table kan peninuksa ye ki NGO bakini trailang sitli na ka benta ka kam ka babaha Vice Chairman ka Meghalaya State Development Reform Commission uba ALCM hakasi palay ulay kundu yu Chief Manager jong ka State Bank of India Nongston Branch hakabay day baka jingbam trekam ki kor ATM ha Nongston kabala kata shibo ni kipat ba hakani ki jingi kundu u Chief Manager ka SBI Nongston ula pentip ha u Vice Chairman jong ka MSDRC ba ula dep ha siti siya ka AGM Office kabahanong ba shalong ban kerpat na kabantaban bu bujlino ya kikor ATM bat ikikor ban update iki passbook ha kabala yo e kajingkular ba onla ban penbiang ya kikam ki bede ba kani kajing kerpat kat ha unai luar mata usnem nakaliang uba ALCM ula kentu ya ki bor penya juga SBI bakin sim jigitli halor kani kakam kenang baki pat ba nong konsyo pisa ken yo pendan kampura yala ka hok Kaptu kini ka kubor lakot kabla wan shapi na ka All India Radio Shillong. Hagapor prabajing ini so pat baka Delhi Station na kabantaki kubor ki banwan naka.